Kenriamu penaru boy war udai upai kasi bayar nre buon sen ke jing bom ya borom para markeliang ha ka jinglong kawai jong ka cai penriu kasi ke juan ra ya ke jing kanat pat kane la saki da ke jing snow ya ke jing pitar jing peba kan thobru ya kiseng balang ya ke jing kran lapla jong kawai kalong kami kabala penun kam ya kentien maram poiei kani ke jingkran jong kani kalong kami kalapen long ya ka kasi student union mau kerwat salkil harng kat ka neutrap achik national movement southwest kasil district lembat ki paidbah na po ka Hima Maharam ban penpa ki jimpitar nomor kiloong bakal kata mot yong hadu kata-kata ya ki nongsong snong jong ka Hima Maharam sim habakran sekila pathai kubor u presiden ka KSU mau kerwat salkil u samla puldip tongwa lembat u presiden ka HANM southwest kasil district ringkat ki paidbah kiloong balada kani kalong kami kedon kanu ka daw persya yanu ni persya ya kanu kasnong kadai bankan bai ya kata mankan ya kumkini ki jektin ki bakta ki jingso jeng paidbah ka southwest kasil district bro kawai yang jong wei u nong sung sung jong ki Hima Maharam bat kumjur ngadai u khon jong Hima Maharam ngadai u maram pada kasnam lakaya kum khon maram te hangai ngasngyo ngasusi ya ka jing ong namar kan kala kata ya ka jing long thanjong ni kan ngo ong ma kan ka jing kran ni wei long keme ngai ko video wei ong pada sung keme kan kam ka kentien ka ba hangai ngasim ba kadai ka jing pia ji benreu ka jing nyopo ka jing nyobai hajing sia mangi langil long nak nu ka thain bo gilong hakajo kalama ki khon khasi nyotrap te kini kentien me ini long kebi kran ka so sado donot par do len ching te hangai ma penrem jor ya ka jing ni teman ini long keme mat na ko ban bo ka jing klinik teman kile ayu ki maram ya pi hat kat hadu ba pi keno ing ki maram poiei ba percaya halor kan konong rem ba pi keno ing ki maram bagi gidai ki maram poiei mar ka jing ki ang to ka jing ki snong du ki ang to nging te bai talong thik kemba pam sop han manu bithet hano te ngak moi du khat kum khon Hima Maram ngak kerpat itu di temen ilong keme ba gidai ban percaya halor kan konong rem ki keno yang ki maram poiei ba nyile ayu ni ki maram ba idai ban pamap mardor mati sosial media ba ngak kwa ban pha ya kan kubor siki parang di jaj penreu ba sangat ka jing krempo sangat ka jing nyopo la ka dai yang ki maram la ka dai ya ki mawyang la ka dai ya ki lengam la ka dai ya ki boy la ka dai ya ki war la ka dai ki penaru kajo bara ni dai ki khon nyot la te kan ni kam dai ka bor be kan kho yoi wai masong tang ini teman sengawa pun syai kentang ya wai ka ma pun syai halor kan do kan nongre keno ing ki maram poiei nang nongi poiei bat nyile ayu ta ki maram bat kidai ban pamap mardor hakmat ki social media bat nak ko abang ro ba kan ne kare ban kut no akaji berjungi kaji akan no kaji akan boy ki parathai pun kut no namar ki wai kin nyoban yang tang ne kenten ka ba so ba sa si simpan ba pun syai ya ki keno yang ki maram bat pamap mardor mat social media mar nado bang yu i ya kaneka video klip haki social media kala penlong yang bat ya ki babon ki parado prasnam ki bak dai na ka Hima Maharam ya katu ka kenten ka jingkynthoh jong ti kong iban ta ka snong lum so reu mo te ngam tip ka don ka jingjia ayu ha katu po snong dan rai ngam tip ru babale ka kong ka ktah matïong kat hadu ban keno yang i ki maram bang dai tang ki poiei lani ki poiwer kani ka kenten kala hajing syala da pi ong me yang i ki maram ngim so ei mar ngi dai ki breu ki bawan na ka Hima Maharam dan rai bapin keno yang i ki poiwer lani ki poiei kadika kenten kapala penmong lut le se umdai tang yang i ki badon hang le hapo ma mo korwat dan rai paro ki breu ki bami na kanika Hima ka jungi na Hima Maharam kumman si ong ni ka kong bat ya ki wei ru nang nei sakman ngi ki nong maram bat ki nong Hima Maharam ngila dap keleng sodong ya ka rikasi hibaro ka wei dapi ong nando boy shadu war bat shadu shaslong ngi kinong maram ngi dablot ya ki kentot ki kenong ken slot hapo so slong bat shawai bat di don pun ki breu ki balanang la start ki bladai ki officer ki bladai ki nong sensar ya ka negari ka si ka jongi tiba pin su keno poiei lot ya baro namar ki kam kedau ya no pi ong bai ki maram poiei haba pi ong ki maram poiei kamu pi kedau lot ya baro yang ngi kinong maram tengi ngi don hangne ban pedrem jor ya ka nega jing kren lapla jong ka nega kong bat ngi dawaru haju por ba ide ban panmap
sisnon lem da kum ta ngiru ngin sapej kai ka senjam ka bangi de banda ya kum kini jej breu kani ka kenten ka longkum ka kenten ka ban phia ya ka jing dei jungi kum ki para khasi ki para khara hapo ka bri jong u hen yo trap ngi barabor ngi sya yo sngo ya kani ka kenten om tang na ne kong rai ki wei ro ngamaham na do mentas ngi ngada maham jor ya kitu ke baju melin ban khot da ka kenten ke ba phi ibeng ya kani ka kenten maram ngi sajyo sngo habang idon hasilong yo breu ba klum jan phi sajong maram rai ba klum jan phin ong ya kata nado na smet hadu hasoyong hadu ki wei ki jat ki snong ro ki pun ki ba klum jan ki ba ong ki bariam ke jingriam ka bom da riam bahar riam miat mo rai barbor ki sya sya sin bet ba ki de ki maram ten rai to ya kita ki ek ngam daong ten rai kani ke jing ktah matïong jong kani ka kong sa sisen ngon ong ba kong wat jumelin ban yale ban syukren lapla ya kani ka kenten bad dade bada tebro ba mangi ki maram ngi de ki ai bad nakani ka jaka ka jungi ki ai ki jat breu ki bala mi nakani ka hima ka jungi ngidei ka hima ka bakrau ka hima ka bayar nadu ki por jong ukulong kuma bat ngidei ki badon ya ka snam khasi bat ya ka mensim shen rangkum ki rang khasi ni sokya halor kanorim ba kawai kalong kemi kawadai nakasnong lum soreu kebala kren bentok bria ya kaktin maram gejungi bat ya kibreu basa ang ne hapo sopwes kasih listrik namar ba ya ka sopwes gejungi barbor borok ki om kaktin maram tani kinong maram te kapang kabaningkong kalong bangi penremjur ya kani kalong kemi kaba om desu ba kalong kemi kaba sim ya ka kerdan kalong kemi ndai la long thik kum kalong kemi kaba kena kelung ba keren ya ki kam kena kelung borabor kilong kemi ki sasneng satkrawi ki kun ki ti ndai mentapa kani kalong kemi ka dai kawai ka kelung kena na kilong kemi baro ki badan hapo kadang kathan yang ka jala ka jungi tinggi penremjur bat nakalian ka jungi nibu ya kene hakman ya kene kalong kemi ba kadai ban panmap mardor la kumno hapo artayo ba balai ka kren ya kitu ki kenten Maram Poiei kapen ktah jur yangi ki maram ki badon haman la ki snong haman la ki kendong ki kenserot ki maram ti ki maram handrai ngisau ktah hadu ktah ya kaneka kentin ka jingkren jong kaneka long kemi balai kaneka long kemi kamdai se ka khasi balai ki penram ya para khasi balai ki penram kemde haba pidai nakadu ka snong bat balai ki pentok bria ya kaneka kentin ka pikran nak entah ka jongi namar ngi pok kari kasi ke jongi ngidon ki kenriam ki penar ki boy yuar ki maram ki lengam borok ngide kawe ke juk ka thamai ka bangide ki hinyo skum nyo trap kumbala ong ndon lai henry kani ke jingkren jong ini imei nam tip akanu kanurim te ladade ki kam ki bapi pia huri hura la se kam sinong kam thau katakan kut hang ta rai ban penpau kata tin ka bagum kata kalong ke ka bom lak ban pliang ke mak salang bat bakam tam pada mangi ki maram hilang ki Poiei hang ni maka pat kadi ke kam dei ka Poiei makaru ka ju ka por kalong kaju di soban kren kanu hiji sisa kum bilong kemi ila dei man perkhat ba ila dei ya ka ban kam tam ilong kemi dei ban sneng ban krau ki khun ki ti kumnu ka jeg beri ku jungi kanlong ala mi ku ki jeg long kemi ki bakren baktak matïong ya kari ke jeg beri hi brok away kam tam ke jeg beri ku kerpang ka jungi ngi dei ki maram ban ki sorong bangi dei ki maram nomor kata ngi ong ba ni penpau namba kaseng ki penpau kini ka por ba ni penrem jure kini ki jengkren jong di kolong kemi ba kam tam kani kan ra ke jeng super para mangi pradok prasnam hagi sisa ki Poiei haba ong ki Poiei ki di tan kita ki breu ki bawan nabar ki bawan song tap akan jela ka jongi kita ki di ki Poiei ndai mangi ki ki try snong ki try jaka kumnu nginong ki Poiei dia ban keren ya kanu kalong kabomlak ban pliang kum kalong kemi ke badan burom bukan keren ni kum kita kitin dina kalian jungi pasang sesimpat ni penpau bagi penjur ya kani keren jongka badan baru
bagi dawa, bagi panmap, membagi sosial media.